Ka eryong ka bajur bha ka bawan rengkat uslap kala selat haduk sau-sau teli kiying bat kawai kalong kemi kala mensau jur hajirang konstituensi Haribhoi district hakalai phoi tarik leber. Kani kalong kat kum ka khubor ka balayok lum na u block development officer ka jirang CNRD block u Dr. Pabitra R. Hajong. Kani kalong kemi ka bamensau kadai ka bala ithu kum ka khuni kiling kat ba ki sau-sau teli kiying ki bajulor na ka jing selat ka eryong kidai ki badon hakashnong umsalani bat ka umsalyang. Nalor ki tekishnong layo jing tip ru bakala don ru ka jing syak penjulor ki ying kisem bat ki jing tung jing tep hakashnong nong rim jirang. Ka surok banlet syakashnong umsalyang kala sakut na ka jing kelem ki ding kise. U BDO ka jirang CNRD block ula bethai ki nong yalam shnong ki ba syak ta bakin lum jing tep halor ki jing julor hakishnong ki thau ki jongki bat kan turu ya ki to ki ba syak penjulor ki ying kisem bakin sak shwa shipor haki ying skul bat banakal yang ki bor sarkar ki dang yale ban penbiang ya ki lat ajing yarap bakerki hakani ka sngi la sak hiru ya ka jing hab jong upria haki babun kishnong ki thau jong ka thai nong po ubane kumbasan minute AA